Benda kasngi ka khatlai tarik jeliu arja arpusau ke hanyo trap Youth Council sengkmi ke Ialam Biang salai Ngut ki samla ki bala Ngop ha Drok bakin Thaw Thymmai ka Jingim ke babha. Ialam kini Jaka Alive Again Foundation ka Rehabilitation Center ke badan ha Assam. Shwai kani ka seng kala dep ban pharu iki katu kani ki samla ki bang Ngop ha Drok syakate ke shlam te Thymmai ka Jingim. Secretary jong ke HYC uba Isaac W Basayamon ula ong bakaseng kan shong that banyak kun persya ya Drok kumba kalarai namar bakam kwa baki samla kin Ngop ha une uyak jakor ban penjat ya ka Jingim. Gani kadi ka wat ke bapra bat kumba arpusau Ngut ngila pha syathi. Ula penpau ka jingkemen baki pat ba ki ai ka jinga trelang bat kaseng kamtam ki tu ki long yang ki be kendu jing